Paralog ngapreng subha bengai pi sya kane ka YouTube channel chunga. Ka video mata kasgi kadai ka cingye thok khana phawer shaphang ukpa bat laki khon kan thei. Paralog uwei ubreu udon arngot ki khon kan thei. Ya ka handman open bo bat unong thau mau in. Bat ya ka parapat bat unong rem. Te hakawei kasgi ula lek kai nang kong sya kata ka para bat ula keliyaka. Kumno khon karep karyang bat maka kala cubang lada karang kumne te papa ha kane kasnem te imat dabam haden kata ula lek sasya ka henmen kumno umau it uyat bha manta khon ula keliyaka hooj phi papa kan ran maka kala ong bakan dana slam lei kane ka chingshit chingrang bar khiang umau te dang dei habat nem bha hikeng wow khon kan rat ula ong ngan le no dakumno ngan ya don bok lem bat kano na phi kwa banrang bat ban shit kasngi hanre kapara pat kalamut saban le we no dakameo shpaphun namar bala terkhong lut ujing thung jing tem te ka ching sneng chong ka ne ka ching ye tho khana ka long ba nang he ki khon kata nang khrau ka kuslai te tangkane hi khublei sibon khublei si charngo ya ka por bakor dor jong phi khublei sibon